Ym long utu. Abo. Kait uwei. Ja ing tu, ja ing. Ai, baba mana hadon ni? Oh, oh, ni. Ai, ai, balik. Ha ka kyrteng jong ka parish baroh kawei, pdiang sngewbha ïa i Father Paul Orphan Jolingkon, Provincial barim, iba la pynlait por khnang khnang ban wan ban plie ïa kane ka ïingmane, khamtam ha kane ka sngi kaba dei ka sngi burom jong ka dohnud khuid Jisu, nalor ba kane ka dei ka ïingmane ba la ai nam ha ka kyrteng jong ka dohnud bakhuid Jisu. Te to ngin ïa thap kti kum ka dak ka jingpdiang sngewbha. Pdiang sngewbha ïa i Father Patrick Nongrang, mo, iba la long u principal jong kane ka skul, kumjuh ruh u assistant parish priest ba la trei 89 snem ha kane ka parish ka jong ngi. Khublei shibun Father, la pynlait por khnang khnang ba ngi sngewkmen ba phi don lang mynta ka sngi ha kane ka sngi ba kyrpang jong ka parish. To ngin ïa thap kti lang na ka bynta jong ngi. Ngi dap da ka jingkmen ruh ba ngi don i Baba, i trai shnong nangne, iba dei ruh na ka seng jong ka Society of Divine Saviour, kiba dei kiba la seng ïa kane ka ïingmane, mo, 127 snem mynshuwa. Bad ka long kaei kaei kaban sah kynmaw ha ka history jong ka parish. Ba hadien bun bun snem ka jingpyrshang ban pynbha ïa kane ka ïingmane, ngi la lah ban wanrah biang ïa ka burom, ka nam, ka kyrteng jong ka dohnud bakhuid Jisu da ka jingplie ïa kane ka ïingmane. Khublei shibun Baba, la pynlait por khnang khnang. To ngin ïa thap kti kum ka dak ka jingpdiang sngewbha ïa ngi. Pdiang sngewbha ïa i Father Rangbah, mo, ba la trei shitom miet bad sngi ban peit ba kane ka kam kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Wat hadien ka jingkhlad noh jong i Father Matthew, i la pyrshang katba lah katba ïai ban pynlong ba mynta ka sngi ngin lah ban plie. Khublei shibun Father na ka bynta ka jingtrei shitom jong phi. Kumjuh ruh ki rangbah balang, ki head catechist, mo, kiba la ïa noh synñiang, ki don ruh ki katto katne, kumba ong i Father Menin, i Father Augustine Kutala napoh parish Nongthymmai, ba i la noh synñiang sha ka jingtei kine mane. I don ruh iwei i Kong Victoria Wahlang napoh Nongthymmai, mo. Na Malki, iba la sngewsynei hadien ka jingkhlad na i Father, i la noh synñiang ïa kane ka ïingmane. Ki bun ruh ki paid jong U Blei napoh ka parish kiba la pynpaw ïa ka jingïeit ïa ka dohnud khuid Jisu da kaba ki la ïarap. Ngi kyrmen ba ngin lah ban pyndep lut ïa kiei kiei baroh kiba dang sah jong kane ka ïingmane. Bad mynta shipor ngin ïa sdang noh da kaba nga ai Father Rangbah in ai katto katne ki symboh jingkren shuwa ba phin plie ïa kane ka ïingmane. To nga ai khublei, nga ai khublei ïa i Secretary jong ka PPC, Bah Deng Eligius, ba la pdiang sngewbha ïa ngi iwei pa iwei. Nga ruh nga dap da ka jingkmen da ka step ha kaba ngi ïoh kane ka lad ban mih biang ïa kane ka hynñiewmane kaba rim. Ba la don 127 snem ba ngi ïohsngew na i Bah Deng Eligius. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei, nga ai khublei khamtam eh ïa Father Paul Lyngkot ba long ka kti kamon kti kadiang ruh na ka bynta jong ngi ha kane ka parish Sohra, ba pynshlur barabor ïa ngi ban teng biang mo ban pynbha ïa kane ka hynñiewmane barim. Ba i ba la ai jingbit mo ban renovation mo ban pynthymmai biang ïa kane ka hynñiewmane da kaba ngi thoh sha i mo, council jong u. Te la ai jingbit ïa ngi ban pynthymmai, ban pynbha ïa kane ka hynñiewmane ka barim ba long ka jingsah jingkynmaw shi lynter jong ka jingim jong ngi. Te khublei shibun Father Paul, mynta shi sngi nga phone provincial ba thymmai, ma u ong ngam lah ban wan namar ka don ka kam shapoh Nongthymmai. Te khadduh khadwai nga phone ïa ka namar ruh ym ïoh, ym lah re ban wan. Te khadduh khadwai Father Paul mo, u la kloi ban wan, ban jur wan shane ban kyrkhu ïa kane.